Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Hadien ka jingshah pynïap ïa u kpa, u la thmu ban rung sha ki kynhun gangster, hynrei u la kylla long u rangïalehkai football uba paw. Te paralok khyndiat mynta to ngin phai sha kane ka khana lyngkot jong u Carlos Tevez uba dei u rangïalehkai football uba paw jong ka ri Argentina. La kha ïa u Carlos Tevez ha ka 5 tarik u bnai February jong u snem ka 1984 ha Buenos Aires, kaba long ruh ka jaka kaba don jingma bha ha kato ka por, ha kaba la don ka jingïakynad kaba jur namar ka jingjyllei ha ka jingdih drok. U Carlos Tevez u dei u khynnah uba la im lane uba la mad ïa shibun ki jingeh ki jingjynjar, bad uba la im ruh kum u khynnah uba shem ka jinglanot ha kaba u long u khynnah khunswet. Namar tang hadien ba u la dap 6 bnai, ka kmie jong u ka la ïehnoh ïa u bad ïa la ka ïing ka sem, ha kaba ka la khlad noh na sla pyrthei. Bad hadien ba u Carlos Tevez u la dap 6 snem ka rta, u kpa jong u u la shah kidnap ha ki briew kiba ym lah ban ithuh, ha kaba ki la pynïap syndon ïa u kpa jong u. Kumta u Carlos Tevez ha ryngkat u para bad ka para jong u ki la im khlem kiba ha ïing ha sem ha kata ka por. Bad ka kmie kha jong ki, kaba dei ka para u kpa jong ki, ka la wanlam ïa u Carlos Tevez ha ryngkat u para bad ka para jong u sha ïing jong ka. Hynrei kaba sangsot shuh shuh ïa ka jingim u Carlos Tevez ka long ba kane ka kmie kha jong ki kam lah pat ban ri ban bsa bad ban sumar ïa ki namar ka jingduk taksam. Kumta na ka liang u Carlos Tevez u la rai rangbah tang na ka bynta ban pyndap ïa la ki jong ki para bad kumjuh ban pynher kput ïa ka jingshah pynïap u kpa, u la mut ban leit rung sha ki kynhun gangster, hynrei ai nguh ïa U Blei, hadien pat u Carlos Tevez u la jied ïa ka lynti kaba bha, ha kaba u la jied ban long u player football bad u la long shisha u player football uba paw ha kine ki snem kiba la leit, ha ka por ba u la ïalehkai na ki club kiba paw kynthup ïa ka Manchester United, Manchester City, Juventus bad kumjuh na ka Argentina national team. Haba phai sha u Carlos Tevez, u la sdang nyngkong eh ban ïalehkai football ha ka youth career na ka club All Boys ha u snem ka 1992, bad kumjuh ha u snem ka 1997 na ka Boca Juniors. Bad u la sdang nyngkong ban ïalehkai ha ka senior career, ka dei ha u snem 2001 na ka Boca Junior, ha kaba u la ïoh ban thep 26 kol na 75 tylli ki jingïalehkai. Bad ha u snem 2005, u Carlos Tevez u la leit ban pynïasoh sha ka club Corinthians, ha kaba u la ïoh ban thep 38 kol na 58 tylli ki jingïalehkai. Bad dei ha u snem 2006, u Carlos Tevez u la leit ban ïalehkai sha English Premier League na ka club West Ham United, ha kaba u la ïoh ban thep hynñiew kol na 26 tylli ki jingïalehkai. Bad dei ha u snem 2007, u Carlos Tevez u la ïoh ban ïalehkai na ka club Manchester United da ka ram na ka club West Ham United, ha kaba u la ïoh ban thep 15 kol na 63 tylli ki jingïalehkai. Bad ha u snem 2009, ka Manchester City ka la thied ïa u Carlos Tevez, ha kaba u la ïoh ban ïalehkai 113 tylli ki jingïalehkai bad u la ïoh ban thep 58 kol. Bad ha u snem 2013, u Carlos Tevez u la leit ïalehkai sha Serie A na ka club Juventus, ha kaba u la ïoh ban thep 39 tylli ki goals na 66 tylli ki jingïalehkai. Bad dei ha u snem 2015, u Carlos Tevez u la leit phai biang sha ka club Boca Juniors, ha kaba u la ïoh ban thep 14 kol na 34 tylli ki jingïalehkai. Bad ha u snem 2016, u Carlos Tevez u la leit ban ïalehkai sha ka club na ri China, ka Shanghai Shenhua, kaba ïalehkai ha Chinese Super League, ha kaba u la ïoh ban thep saw kol na 16 tylli ki jingïalehkai. Bad ha u snem 2018, u Carlos Tevez u la wan phai biang ha ka sien kaba lai sha ka club Boca Junior, ha kaba u la ïoh ban thep 22 kol na 66 tylli ki jingïalehkai. Bad ha u snem 2022, u Carlos Tevez u la shongthait noh na ka jingïalehkai football bad u la long kum u manager na ka club Rosario Central. Bad ha u snem 2023, haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, u Carlos Tevez u la long kum u head coach na ka club Independiente. Bad haba phai sha ka jingshim bynta u Carlos Tevez na ka Argentina national team ha u snem 2005, u Carlos Tevez u la don bynta bad ka Argentina national team ha ka FIFA Confederation Cup, ha kaba ka ri Argentina ka la shah rem noh ha ka final ha khmat ka ri Germany. Ha u snem 2004, u Carlos Tevez u la ïoh ban ïalehkai na ka Argentina national team ha ka Olympic Game, ha kaba ka ri Argentina ka la ïoh khur ïa ka gold medal. Ha u snem 2003, u Carlos Tevez u la ïoh ban ïalehkai na ka ri Argentina ha ka Under 20 South American Championship, ha kaba ka ri Argentina ka la long kum ka laduh hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Uruguay ha ka final. U Carlos Tevez u la don bynta ruh ban ïalehkai ha lai tylli ka jingshah rem jong ka ri Argentina ha ka final jong ka Copa America, kata ha u snem 2004, ha kaba ka la shah rem bad ka ri Peru. Ha u snem 2007 ka la shah rem bad ka ri Venezuela. Bad kumjuh ha u snem 2015 ka ri Argentina ka la shah rem final ha khmat ka ri Chile. U Carlos Tevez u dei u rangïalehkai football uba lah ban ïalehkai kum u striker, kum u winger, kum u supporting forward lane kum u attacking midfielder. U Carlos Tevez mynta u la long kum u head coach ha ka Primera Division na ka club Independiente. Te paralok, kane ka dei ka short story lane ka story kaba lyngkot jong u Carlos Tevez. Nga ngeit ba phi la sngewthuh, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.